ngayang hang ni kumo presiden jongka circle right nongtung bat kumju ki dikhat ki biodon lang na ka benta ka kam ka ba ka surkar asam ka thombor na ka por habdi begini ka thong ka dong ba ka than ka jungi tenga soban ong na ka por sa ka por habide bat kini ki banyo ya ka jingsai mo ka electricity lada ka surkar asam ka nom punwit le se nadu arjar khat nyo ka sinong subuda bat kumtar ter kila yo ya ka jingsai tena ka liang jong ka surkar asam habide bat ka development ka bawan na po Meghalaya kaya presya na ka por kumba ki ong kumba ka central government kala penmang ya kata ka scheme border area ngide bania shimlang both side henry na kaliang jong ka surkar asam kamsem le kumta kamsem priang kumta bat na kaliang jong ka surkar Meghalaya ru ya ka ka ba na kaliang jong ka surkar asam ka object ka shukungu ya kata henry ngi ipat ba nang na kaliang jungi kumki nong yalam seng phalang na kapor ngi sim ya kano gajin kitkli habidai gajing jong kani gadong baga than gajingi ka bajumat na kapor om tang hagane ka bamanta hanrei nadu ki por ki bamshwa na kaliang juki fares ki pendik na kapor na kino ki benta ki skim ki bayo nadu ka JGM ka bayo hapo jatalong ngila sya pendik la sya pense hanrei kabasusi kalong hadu menta na kaliang jong ka government jongi kam sem lalai le na kaliang jong asam ru hadu menta ngi iba kadang batsa e kene kabor kam pat sya bantrei te ka ka jubab na kaliang jongi kum kinong sung lene kum ka bangidon sikene kadong ba kathan ka jubab ka ba ngin ai ka surkar kalong ba lada kalong kumne ngimbang se banmi syakmat ban yadai pa iba tene kaliang jongi kasang ni persya jur ya kene jingle donbor jong ka surkar asam na kapor sa kani kadong ka than jongi hak bayadai bat ki development ki bawan na po ka asam tene kaliang jing ka kum kasang hi barok ka wei niyo penpau sa surkar bangidon ka jing snodiaw ka jing susik thang hak jing le donbor jong surkar asam hak ni kadong ka than jongi ba na kapor ngi sa yo ka jing pendik na surkar asam na kapor bangi tene kaliang jing kasang in nam pediang ban ngin nam ailat ru lele ya ka jing ban thambor jong ka surkar asam hak bedai bat development hangni po dong ka than jongi po bordar bat kumju ru i penpau na kaliang jing ka KSU right nong tung circle bat ha ju ka por na KSU sabuda unit hak ni ka por i penpau ba i don ka jing persya jur hak bedai bat kani ka kam ka ba ka surkar asam ka bawan ban thambor na ka por hak ni ka sinong ka jongi bat kumju ru bat nadu bang yo i ya ka jing ban penhap yo ni pos elektrik hang te po sinong jingi po sabuda bat ngi yo i mentai singi arsingi ki pulit na po asam kedang yale banwan ban penbor la nei banwan ban kensyat baik ingim kinong sinong apo jong ka sinong ga jungi bat haju ka poru na kaliang junga kum uwe unong sinong apo jong ka sinong sabuda kum uwe usamla ba sa yo kersyan ya ka imlang ka salang apo jong ka ni ka sinong ga jungi hakari ka jaj benriu hanre na kaliang junga kum unong yalam apo jong ka unit bat apo jong ka sarkir ha kani ka jaka ka jungi tangi penpau ka jing persya jur ha kani ka sengi ka bamenta ban pensengau surkar pakadai ban pensanga mardor ya kani ka jingle donbor jong ka surkar asam ha kani ka dong